Pdiang Sngewbha pi shakane ka channel ka film bangan batay minta kasngi kade ka stone heart asilam. Haka jing sedang jong ka film u professor na Oxford University ula batay haka Elisa Grips ka way ka jingpang pachukta bhai ki kintay ne ka female hysteria makapat kaksan bakamdon yakata Henry maupat ula jong ti yaka papunlong yaka ro bandon yakata ka jingpang Pat man bakta yaka kajukhi bitar nebhang. Haden kajing batay, uong ya unong tray, penyalam sediki waypat ki Nongpang. Boy no isya kapor Christmas, u Dr. Badang Samla u Edward Newgate, nabo Oxford, ula boy hakata kajaka Sumar, bagi khot ka Stone Heart asilom. Labiten lintia u de kinong pahara, pad unong ya lamba kli jong kinong pahara, umiki fin. Kila rung hakata ka yingba, kata kajaka Sumar kadan ars pa ngot ki basa hangta. Pabon naki kidai ki priu jong ki bahaying barius pa hapo Britain. U Dr. Edward udon hangta banyo jing tip nak bentak ki jing persyang jong u hagi jing Sumar. U ya kendu ya u superintendent jong katanat ai jing Sumar u Dr. Silas Lam. U Edward ulala ban pen iya u Dr. Silas Lam ba ula ban yarap ya ki kenhun baduna ka jing ngot jing perkhat. Kumta u Dr. Lam u khot ya Edward haka kamera. Open itu ya u haki Nongpang jong ka Stone Heart. Kidon hangta kiba perkhat baki de ki marat kidon balong thame but don na preng jongki kiba ik parashan rang ne kan thai tangba ka way ka Nongpang ka pe yo Dr. Edward ka kan thai ka bakateng ka Elisa Grip ka badai ka kan thai bapin I ha ka jings dang jong ka film ka don ha ka ta ka chaka namar ka jing Sumar haro ka jing pang hysteria kawan na kalong ying babha but ka shong kurem ro but ubre ubreus babha Henry ka Lady Elisa ka yo no ka jing pang hysteria ka le phla ha ba don kino gi bakta ya ka dai ro ya ka skor jong ulok jong ka tela pha no shaka chaka Sumar do pa jong ka u Dr. Edward Sngewbha ya ka saptam jong ka Elisa le ikumba ka penshop big ne ring ya u Edward ulingo jing Sumar Dr. Lam ha ka ban train na ka banta ka jing jong ki penban ule kemen ya ka jing long jong ki at pala iki ban im kemen ha ka jing long thame jong ki u Dr. Lam u khot Sngewbha Edward ha ka jing bam Sngewbha ha ka ta ka met pon ki jing bam ki thiak mar ka chu ha ka met Henry u Edward u Sngewlingo ban yo I ki Nongpang ki ba sa lang ha ka ta ka met kat kum ka jing ong u Dr. Lam kolong ko ba pen kwat ki Nongpang ban ya khle lang bat ka im lang sa lang ka badan akor ha ka jing bam chan met Barok ya Sngewbha hagjing akran hadu ba u Dr. Edward u kudeu ya kakteng jong umiki fin kabalong birya kane kawanra ya kacing klumar hakata ka porbam barok ya snapjar Henry umiki fin usdang ban rikhibe nangta uterwai u Dr. Edward ka khuri kyat ulajan bandi ya ka haba ka Lady Elisa napok kamit kakta yu teki kijat jongka u doktor upen hap no ya kakiat nangta ka Elisa kawanra yu sabar tak boong ban pen khut ya ka jan jong u bat ko ong yu ban mare jangai na kata ka chaka kan ba ula khlem ai ka no ka daw babale u hap mi no hakata kamit u Edward u lech ka kamra jong u taka jing kulmar jong mat upen khra ya ka suloi raja ba udon kam haki por ban wan ka jing sawa ka ba cham ka pen kendet yu Edward u bot ya ka Pat upoy chaka basyapo kidon katok nengot kibriu haki patok kibakerpat nakabanta ka jingarap jang ka jing perkhat ka banikong jang kalong pakilong Nongpang bapalat Henry haden ka jingakran batki usuthu pakidei kinong tray basisha bat kinong pe jong kata ka chaka Sumar haka jing shisha ulam udei Nongpang ubalaya lam ya kata ka chaka ulakhang kinong tray balo ailat Nongpang ban penyait iki kentup ya ufen Napedeng ki koidi kidon kinong pek basisha jong kata kachaka u Dr. Benjamin Sal arngot kinos kinong penyat ya ka kwat ka kya bat ki wei la ajing di aki bat ka to ka ne ki dawai pala pen hiar chaka basyapo u Edward usutho ba un jenda la long na kumbaki ladaka Lady Elisa kamshum lai rap yu mental sngi haka jing Sngewbha u Edward u lik kloi ban yathu haka Elisa ya ka jing shisha Henry kala tip lot haka jing shisha ka de ka wei na ki pala ya rap yu Dr. Ram hadar ka jing sat patok ikinong tre haka sngi ka babot ulam ushim yu Edward bat umiki fin shaka kamra Kipenlong yo Edward ban lech ka kamra pat kelai ka riam kata ka kamra kalong ka bashir khai ban pek habo Edward ulet chajan ulasha thompor ubreu ulajan ksi Edward hadu banda yap Henry Shen uyo iya krteng Arthur
kane khadu kapanjai chai u Dr. Ram ulas ngokumen handai wadawat ulamat shibon kijing mensau haden kijing ya shot dakan thai ilesa kapek kijing mensau jong u wadawat uyathu yaka shphang kijing thumu jong u ban pelai ki koidi basa phen no batki hakata kapor kapan pau ya kapor menchua kastun had asilam kalong gajaka kabasneu nakabanta kinongpang hakabala penlong yaki ban syak persang ne eksperimen ha u Dr. Sal kirukom bat kijing mud jong u kia day bat kejong ulam umiki fen ka Elisa kinong shat bat kinong a kilong baro ki bersyak kata hau Dr. Sal hagarukan ko basneu ula jong keti ya ka Elisa bat kata ya kata ka jingpang na ka banta ban syam ya ka jingpen koin ula penan kami ko ko bajur hakikat to ka ne kinong pang jong u balabu yaki haka ko batut daki sngi kat kum ka jing ong jong u Dr. Sal paka jingting ka basneu tam jong u nongpang kalong kalat ban pen koi ya ka jinglong big jongki Henry uklemla ban syam ya ka jingting jong ulam u Dr. Sal ulale ya baro ki chai jingpang ke bashir khai ha u la haba donglong nongpang ulam bat kiwe kinongpang kila wan shakmat panyela yu Dr. Sal kumta kila thmu de ki panai korkom ban penlai yela de na ka jing sha pen shitom ben khadu e akawei ka sngi kila bu dawai ha ki jing di jong Dr. bat kinong tre pat set no yaki ulam ula shim ya ka chaka jong Dr. Sal kum u hedu jong kata ka chaka sumat bat ai ba kinongpang kit im lai lut ula ai tre ya ka to ka ne na ki kum kinong upgrade katok ne kum kinong shat pat katok ne kum kinors ul aya baro ban im ya kaching im pat kaching thmu pat penlong ya kastun hat kum kachaka ban im so hadin balaya sneu ya kaching thu khana wadwat lokular bakan ummat shu ya kalinte ka baladap cha hadin wadwat lopan I ya kaching kemen hakata kachaka sumat kawe ka kante tuman kala kantai ban bam tat unda ukhun jong unwan na kaching ele thama u Edward ulongkum ukhun jangka bat upentian bam da kaching it yaka akan thai haba ka yo I yaka ne kaching yakandu ka Elisa kala poi shajan jang u Edward kajing long ba bha jang u kala pen keman yaka te kini arngut kisdang ban ye iwei u Edward upersang ban pen bor yaka ban phat na bat u nakata ka jaka smart Henry ka Elisa ka arten yakata kaching mo Slam hadin lakhot yo Edward da u Dr. Lam ukwa bo Edward unyarap yo hakaching persang yo Dr. Sal utai yo hakaching thia u Dr. Lam ukam bo Dr. Sal u de ureu Sngewbha ubangai kela de bo long breu padan hokum unong pe jong kastun hat pat udon kame jing Sumar kerpang yakane kaching Sumar lakhot ka electrotherapy nangta hakmat u Edward u Dr. Lam ul ai electric yo takba pli o switch adin ka jingla irtrek u Dr. Sal u klam kan mau shu kasngi ka babot kade kasnam thamma chong khat khandai spa baro ha stone hat kidang elek men ya Sngewbha u Edward u thmo ban plai no iki koidi ha kata kamit ka jingla khe klas dang baro kila shat kadwa u Dr. Lam u pe yeki hawai pat ka chaka u Edward u tip bo Dr. Lam u don ka to kan ne ching don ha po chung u kumta usdang banwa ha ka kamra jong ulam kabade ka kamra bo danglong unongpang u Edward usyam ya kadur kababuri hapo ka jingkhang boro kemi shabar jongka yeng panrakhe ya jingwan jongka spas nam ka thammai Henry u Edward udon hapo an kle haka jingdi da ka dawai ka penlong ya boro ban umti ber chu Henry umiki fin ulap ya u hakta ka po hadin ka jing shok ka bajur ulah pelat yela de na ufin ya ka jingdi lawan ra sha ka jing rakhe para sam shabaro Henry kan ba ki dang mod banti ya ka umiki fin ulapan sange iki pat ka jingala jong odu la shalap u Dr. Lam ulatit ya u da biror haba u Edward ulapli ki khmat jong u ula shatte aka jing thia hospital palaya lami u haka kamra electric u Dr. Edward ula jan ban sha od electric kum ya u doctors tangkumta ka Elisa ka wan shapok kamra bat ka baje jong u Edward ka don ka dor jong ka Elisa haka ka shim ba utanga jong ka ula pha yo Edward ban pen mi aka na kata ka chaka Sumar ka kli u yagi jing thmo ba shisha jong u bar wan chaka po kata ka chaka open pau ban riu banai man shwa ula dan ha jing batai class hak ba u doctor ula pen pau ya ka Elisa bat ka jing duna hak di khot met changka ula sngolingo bat sngosi hadu kata ya ka jing long changka ula smai ban pen im ya ka na kata ka du chok bakasham kane kade ka daw ko ba shisha bo Edward uwan chakat stone hut asilom kan ba dong shara na ukarpat ya ka Elisa pan phet no na kata ka chaka kumba u Dr. Lam ula jan shale electric u Edward ula karpat ban ong khadu ka jing karpat chong u kalong ban
ai ya kador haka Elisa grip kabadan haka plajung u Henry haka jing shisha kador kadai kaba u Edward Rasham haka kamra jong ulam u Dr. Lam lokendit banyu iya ka pakadaw ba jong kata kador kadai namar ka jing lamwir kapan paru ba u Dr. Lam udai u Dr. ba shisha haka thama hadu ba u hapan penyap de expai jong ki parlok panlaj na ka jing pang haka ba u lasiat eki hadu bakin daklat bod o persang wat man penyap ila deru Henry jabo umdon kulisyo bat kane kala penam wer yu man kapor bat kador balapan ida Edward kade ka way na kidor uparok chong ulam hadu bala penlam wer biang yu kumta ula phat nang ta bat mar ba yu iya kane umiki fin ula rai ban la dala de yakata kam ha Edward Henry ka Elisa kala da yu Edward barok ki badan hang ta kilapet yaki Henry hang ta ka Elisa kala kambiang ka jingpang nakadaw ko jingta ufin pat penlong ya ka ban ki bhang biang badon bok po Edward ulala penjam ya ka balawan lang ru utle naldo kile shot biang pat hang ta ru umiki fin ula khat na jing shambat light bat ing ru haj Henry kata ka ding klaklang bat kata ka kamera kelas dang ban ing menta ka Elisa kalet ban pelat iki koidi bala set hapo kad bau Edward ulawat ya ulam hak bau syami u ba tibreu shu ba ulalom kum tau Edward ulay lam yu sabar ringkat bat kiwe ki Nongpang barok kilalat im menta ki barok kilakot Edward ukwa bak Elisa kan wan bat u sakaway ka chaka batmai Henry ka Elisa ka kentat kil ai kublai khaddu kumta bat Edward withu ya ka Elisa ba don ka way ka jingatu bari ka ba khaddu ban yathu menta la don katnok katne pnai hadiat kaston hat kalalong biang kumba ka julong bat kala khambiang ban yano yan kanos padai ban ba kli kala pau bakala penyai kam hadin katok an Nepal kala Sumar Daki Nongpang menta kuntuk ru ya usal bat ulam u professor na Oxford ko basdang chong ka film bat ulok chong ka Elisa grip kila poi ha kata kachaka Sumar ban pelaj ka Henry kila lingo ban yo ching tip ba u Dr. Edward ula pelaj rupaya ka talai ta yo menta kine kibru kila lingo ban yo snow ya kane nomor u professor hi ude u Dr. Edward Newgate u Dr. Edward bashisha ula batai ba u breu ba lawan hang ne kum u Dr. ude u Nongpang chong u uloi iya ka Elisa grip aga ching Sumar ha Oxford nang ta ulap nak asilom ha London ringkat bat kiching don chong u Dr. Edward pot lotu yang ching itu barok nak bantawan pelaj ka Elisa grip haga bakul chong ka film nyo iya ka Mrs. grip bat uta unong syukur kum uniu hatus kani Italy antala itu ia ki kum u Dr. bat ka Mrs. kini ar kia Pdiang Sngewbha bat kia kudup akbar chong ka way pat ka chaka Sumar balapan yai de ki sister kane ka jingkot chong ka film stone heart asilom menta nakabanta ka ching batay u Edward lolong unong pang badan ching pang ka ching mud baro shikata uyo ching pang bagi khot ka pseudologia fantastica kabalakip kum ka ching pang ka bau priu uju thok kade ka ching pang ka bau priu uthok man ka por klem jing men toy shiman u Edward ulale kane la bon snap ngim ju tip ya ka krteng bashisha chung u Rei wat la udon kane ka ching pang udon ki ching long bakar pang chong ka ching it bat ka ching snow ka ching it ba ka ching slam chong u ye ki breu ki badan ching pang ha ka ching mot kum ma u ka pen lai u pan ya rap I ka to kan ne ki breu wat ka ching shopping chong ka Elisa ban ka ta ru la pen khya do u namar kane wat ulala pan ne kum u breu baklain bat ban not namar kane wat ula ban ne kum u breu baklain pan u babiam ki nong pet film kinom perkat bu udai ubreu balamwir kajing long jong Edward latei da kabor ka baklain pha kawai na ki khubor bal ai na kane ka flame kolong sapam kat no kabor jong ka ching it kolong ka bakrau kala wat ban job ya ka ching chinjar ka bakrau tam jong ubreu kamen sim ka balamwir subscribe na ka banta ki way pat ki video kum kine khuble shipun